Kubli piwe piwe tementa ngadan ringkat bat kini kiting shop jong ke Phlim kini ini de igiftar bat ini de yalam. Tinggi dan ru hang ni ban pentip shapi ba ka chwasimle Phlim production kan penlong ya ka 7 kasi singing and dancing competition arajar apun rio. Kum shibenta ban pancing kersan ya ka Phlim kini ka ba ansamin shen ha ki cinema. Te ya kinong job ru an sa ai ru da ka brand new scooty and top. Ngadan ru ka kubal ka basotanat baban pentip shapi bat ngai kublai ru ipi we pe we ba pila kersan ya ka Phlim tingkai bat ngilayo ru ya ka best song of the year napok ka hello megalaya ka balasam the u kwadrat mo ya ka award te ngap panci kersan yang sa sisien nak benta ka Phlim kini ka ban salmi no shen hapok ki cinema tingi sotanat ru ban pentip shapi ba ka jingmi nak ka competition kin salit ban Jingiakop ru syaki Longïing ki Baduk. Kublai Shibun Sherilin ba pila apa itu yang ni yang apa gifster pada komjur rapi ki pai ba ki ba pai ikani ko video ngadon ni ban pentip sepi ba ya ka Phlim kini la agdo pira dot todong golden star susang wada da pengrub jing itimong senalat khar bakor si siapa tahu robot nong keri bat yalam sulen ya kini ka Phlim la direct du kiki garad bala produce di ba section simli badi ki jing Rwai jong kini ka Phlim kini la Rwai do ram susang bat ki arguti samla kan thai ki bade ibiang lendo bat tia kurba kublai Shibun Sherilin ba pin itu nga ngada yu gift tarson te hakan ni ka Phlim kini nga aku mo supporting actor te nga kwa ban pentip ya pi ka chu assembly production kala rai ru na ka jingmi jongga ni ka Jingiakop Shad bat Rwai kan Iarap chaki Longïing ki Baduk bat kershan ya ki samla ki Phlim kang kino ki try jong ki Rwai kasi ki bakwa ba ki Rwai ki bakin yo ban program ha ka competition ke kila ban message how ni WhatsApp number bal bu akan ka screen kenang ba ngila ban pentip se kinong se benta ba kila ban program ki Rwai jong pi but ngang scam ba baro hi ki try jong ki Rwai kasi bakin sya ban program ki Rwai kenang ba kan long ru ka jek pedus pa ki Rwai kasi jong Teki prize nak bentakan ke competition kalong kin ai betang ko ke prize ya kinong Rwai la ni kinong Shad teka prize kalong kumni harum ya ki balong baningkong kin ai da ka scooty and talk brand new teki balong ba ar kin ai laipo hajar tingka iki balong ba lai kin ai shpo hajar tingka iki balong ba sau kin ai rio hajar tingka iki balong ba san kin ai sau hajar tingka ba iki balong ba rio kin ai ar hajar tingka nakane ka competition ka chu assembly production kin sajit ya ki nong Shad nong Rwai ki aktor aktris ban ak ya ka Phlim tamai pad ya kani ka Jingiakop Shad bat Rwai on don lightly ke round kata ka first round ber ka semi final on le ka online but ya ka final on perlong stage kata po khasi national dot per hall mau khar Shillong ha ka khat kandai tarik December arajar apun rio ha ka first round pila ban ring ya ka video Rwai ni Shad ka jong pi ha kinu ki jaka ki ba pi ngobet but pila ru ban pha ya ki video ki jong pi ha ki number ki bangi labu apo screen but kum ju ru pila ban top hai ka khateng but ka jaj ka jong pi ring kat ka school but ka district but ka singkha ka jong pi ya ki video jong pi pila ban pha na duk a tarik Julai haduk alai phawi tarik Julai but ya ki tu ki bala shajit ban rong shaka semi final kinsa yo ya ka message how WhatsApp da mo jong pi but hadin kata pin ha ban siu ya ka bairung ka ba sanspa tangka marwai la ni group but hadin kata ya ka video jong pi on satap ha ka Rilum YouTube channel ti kinu ki bladep siru ya ka bairung kin yo ru ban page free ya kan ni ka Phlim kini hapo ki cinema la ka dei hapo Shillong na ni hapo Rwai but ki ba Shad ki la ban remix ki Rwai but ya ki Rwai ki la ban tem hi la ne track tang ba ke ba tem tak track sko bha bandam penhe ya ka track khnang ban yo sko bha ya ka sur ka ba phirwa te kinong bishar ha kani ka competition kilong I ba ram suchiang pan bor sing wanyang I yairi sumer wan bha khongset silena langstang but kumju mga Sherilin khongwa Tina ka banta ki jigtep ki ba company aro pila ban phone yangi ha kini ki number ki bangi sabu apo ki description kumtu nganget ba ki pad ba ki ba yol I kani ka video ki la Shad ki la skuntu awi debat kani ka competition te kumta he mo ba kini ki bana ki ba ban sapelong ki competition nganget ba ro he kena school ki ba lit class ru ki la ko exam tengah ku ba ro he ki tu ki ba ki kun samla mo ki na du ki ba nganget hadu ki ba hetam ki ba don ka sap ka phang bakin school ba ha ban I lang ba jong kani ka competition khnang ba kan long ru ka lat ka kabun na mata jong pi ba phin se ka sap ka jong pi
nomor ba sakawi ru bah kini ko competition on jet ru ki nong Shad ki nong Rwai ki actors ki ban sa simbenta ki film kasi ki ban sapermi nang nes khamat te but kumju ru kini ko por nga sungo ban panjing kersan ru ki paj ba ki bape kini ko video ba ya ka film kini ka ba ngin sapun in ocean ki cinema ha Shillong ba ha Jawai te kwa IP ba pin sungo ba ru ban ai jing kersan kini ko film kini nomor ka film kini ka ba don jingmut ke film ke internet kanum di ke film ke ba syu sna ke ba kum ni kam tai ke film ke internet te kwa IP ba pin sungo ba ban wan aje karsar ke film ke ni anda kalami apo haki cinema apo Shillong berjawai te mentangi la poi syabakot jong kan ka jingpen bena di lada pikwa ban tip kambria syapang kini ki jingpen bena pila ruban phone hakin number ki bangin sabu apa ki description kubleh shibuan